Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakun henyo trap National Awakening Movement knam. Apo kajingalam jong working president jong kaseng uba Thomas Pasa. Mentaka sengi ka supporter urisau arjar arpusau. Kalalit ban ai de kashiti hak office trekam jong director of printing and stationery department jong ka sarkar jilla hak bede bagajinya shakmat jong ki kam ban khot tender. Habaya keren bat kilat patai kubor nakalyang uba Thomas. Ula pentip bakum kaseng kala dep ban bu da kashiti hakman director hakabede bat kajing khot tender hapo ka printing and stationery jong ka sarkar jilla ha ka ba na kalyang uni nong elam jong ka seng ula pen paru bakum ka seng ka don ye ka jing thut bat ka jing bum sngo shania hakabede bat ka jing tho ye ki kot ki bum pendon kamsu ki banado khat sa hodo khat santon kat bah ka tender la pen pa pai ba ya ka ni ka kam menta la pen dam no Ula benrap rut de kabaong ban kapor sakapor la yoi bala supen bana thok ha ka bede bet ka jing khang swai ka jing khot tender ha kitana trekam ba pher Henry ka ni ka long tang ka jing le shi liang khmat bat ka jing sha liang tang ban yo ai ye ki breu jong ki to ki bedan ha ka bor bat ban pha ye ki tender she ki breu ki bala jet ban the ha ka bede bat ka ni na ka liang ka khnam ka la kintu ka tana trekam ba ka de ban khot ye ka tender ha ka ba ki breu ru kin la ban thep bat bakan long ka jing tap tender ka ba khoj bat suba to jongka printing and stationery department government of Meghalaya jing ai jing tho jongi ka de halor ka nongrem ngilai jing tip ba ka don ka we ka tender ba kila float na kaliang ka ni ka department ha ka ba dei bat ka scrap ka ba let's say la bundon approximately khasan khadutan bat kila khot ye ka ni ka tender da ka ta ka close tender bat ngilai jing tip ru ba kumbal ajule na kapor haba hot close tender kidon we gibre long he long han kibala ki minister ki jongi kibala thmu lupa ban ai bi tang gibre lo jong te nakaleng ga jongi ngila wana ga jing thoi su director bat ngila kerpat i bana kaleng jong department ki de ban ai bi daga open tender khanang ba kandon ga jing kho jing suba kan yo honor baro kani kadi ga juk ba lesi ka ba jinjar bai kon samla ki jongi kam sarkar yo na yang halong kijar umlong te bandai ong men participate ho kuma kini ki tender le se ban pendap penbiang ga yang kasamru la donno ki high level ki ba le se ki bala up lupa lanu ban yo ye kan ga do kendang na kaleng ga jongi ngi batai de wasai ba na kaleng ga ne ga department kam dei ban sakam haka jing penbor jong ki minister ni kita ki high level ki ban jorong bar kan ne ga tender ga dei ban yai be da ka open tender da ka ba khoj da ka subah Bana kalian ka jongi nang follow up yakni ka tender daga RTI balada let's say kani ka department ka yat be daga ta ka close tender kan penpau tang ka we ka jisha ba kadon ka corruption ka bajur ha hakani department haba penmi yakni ka tender na ka bentak ka scrap menang fat we am kaladon mentasi RTI tutami daladon kalayat menta Ane ka jing persyak ka jongi ka dei ba balai ki khot da ka close tender. Ka jing kwa ka jongi. Em ka close tender temut ka ki bidders ki thap na kimla ban plate hajan gini ki biya thap ki ka tender pi inde ka open tender ki plate ang tu ha ba sheet awasai ki yo ilot kalong clear kalong transparent. Tengi kwa ba ki kini ki tender ndai dah ni department. Hawai ru ki dei ban dei ba ki ba one bit akan tiga bakhoi ke suba klam don kono ka jingyat klinti bong ba itho long hai len itho itaki high level kiba la thep ikene tanda kidon kiba la penparu kata ka jing thrang ka jong ki ba ong ba ai bit kata ka open tender te nakaliang ka jong iru ni ban ya katahi badai ban ai da open tender ba ya kan ka tender ka ba ka ni department ka la penmi shan hi hakini khnets ni kal sikan kun no kapor te inong remi jongi ling ba sai ba tang silan ba kadai hakani department na ka mentakan ka tender ka ba kila khan bat hakino ki department ru sobha ban khot ban penyai da kalenti ka ba khoi ka ba suba khrang ba kino ki ba de hok ban yo kin yo ma ki kai jing tip na mar ba ki ang Kidan baik kini ki minister ni ki ba higher up authority ki ba let's say ban ba persiang ban manipulate
ya ki kam jeng department ba foreign affairs ban yo kata ka political mileage ban yo jeng mentoi politics da ka bayar rap tangi kibre ula jong da ka lenti ka ba bakala ya kan ngim so fair show en reka nang ni sakmat mi kwa ba kini ki jai kam ki di men yai be da ka lenti jong ka jeng khu jeng su ba be